Ki pulet ka es khasehels ki lama ham ban kem ya kinu kinu ki brio ki baya shong di kiat ne di drok ne khai drok hapo Khlaw Lawmali ban pen ngat ya ki hapo ki kandon ka an Meghalaya Police Act bat an DPS Act. Menta ka khat lai tarik nai wing araja ar paulai ki pulet ki lalum ki rang ba shnong bat ki nongkit kam shnong karyat samthia wa ing do jayaw shiap jayaw mi ngi bat maulai phut muri nolor ki OCIC jong ki thanat bat beat house hanung ba shillong ha police reserve conference hall bat laya thir bha kumno bante lakam ki kam sniu kat kum ka karwo na superintendent of police ka es khasehels uba vivek sim ka jingalang kala shim ya karai banom sha shu yano ru ban ya shongkai ha ka Khlaw bat ki bayale persha an kambet ka jingalang kala rai ban sara ya kren bat katanat forest bakan care bat shnano ya ka khardop ha ka Khlaw katanat pulit kala ai khuble ki dorbar shnong ki blai shim ka sinjam banyate ala kamlang ya ka jing e